Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka jingïalang ba la khot da ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills ban shong pyrkhat na ka bynta ka krem Mawjymbuin kaba la sdang ha ka step jong ka 3 tarik u Kyllalyngkot 2025. Kane ka dei ka jingïalang kaban pyrkhat ïa ka rukom pynïaid bad ka rukom pynbha ïa ka Mawjymbuin kaba don ha Mawsynram, khamtam eh ban shong pyrkhat halor ka jingujor ka niam Hindu na ka daw ka jingkhanglad ka Dorbar Shnong Mawsynram ba kin pynlong ïa ka jingleh niam. Ha kane ka jingïalang ka DC ka la khot ïa u SP ka East Khasi Hills, u Chief Engineer ka PWD Road, u Additional DC uba peit ïa ka Municipal, u Divisional Forest Officer SF Division East Khasi Hills, u Member Secretary jong ka Meghalaya State Pollution Control Board, u BDO ka Mawsynram Block, u Tourism Officer, u Rangbah Shnong ka Mawsynram, bad kumjuh ruh ïa u General Secretary jong ka Central Puja Committee.